Ka kitab Exodus, ka lynnong kaba 2, ka dkhot kaba 23. Ki kyntien kiba don ha kane ka dkhot. Ka la jia te hadien bun sngi ba u la ïap noh uta u syiem ka ri Ijipt. Te ki khun Israel ki la ïa ud namar kata ka jinglong mraw, bad ki la ïa lynñiar ruh. Bad kata ka jinglynñiar jong ki ka la wan kiew sha U Blei namar kata ka jinglong mraw. Ka dkhot kaba 23 ka shu ïalam jingmut ïa ngi ban ïohi ka jia aïu hadien ba u Moses u la phet ïap kumto na ka ri Ijipt bad u poi sha ka ri Midian. Kumba ngi la ïa peit ïa kito ki khana kiba don ha kane ka lynnong kaba 2, ïa kito ki dkhot kiba shakhmat. Te hangne ki kyntien kiba na sdang jong kane ka dkhot ki ai jingtngen bad jingkyrmen ïa u Moses. Ka la jia te hadien bun sngi, te ngim tip katno sngi kata kan kynthup, hato kan kynthup tang ïa ki sngi ne ka kynthup ruh ïa ki snem. Bad na kaba khmih na kane ka jingphet ïap ka jong u Moses shaduh sha kane ka ri Midian, kat haduh ba u da ïoh ban shongkurim bad ban ïoh khun ïoh kti hapoh ka ri Midian. Ngi lah ban ong ba kane kam dei ka jingkheiñ kaba tang da ki sngi, hynrei kan kynthup ruh imat da ki bnai lane da ki snem. To ka jingkdew pat hangto kaba sdang ba u la ïap noh uta u syiem ka ri Ijipt, ka dei ban shai ïa ngi ba une u dei Pharaoh, uto uba la pynjari ïa kata ka hukum kaba eh bha ba dei ban pynïap lut ïa ki khun shynrang. Bad uba ha kane ka por kaba u Joseph u la heh, u la rangbah, u dei u juh u syiem uba la thwet ïa u, bad lada u ïoh un pynïap noh ïa u Moses ruh. Te ita i long i bynta iba na sdang jong kane ka dkhot kaba 23. Te kaba ngin hap ban ïa peit mynta ka long jia aïu ïa ki khun Israel wat haba la ïathuh shaphang ka jingkhlad noh lane ka jingïap noh jong une u syiem Ijipt. To hangne hapdeng ka ïathuh ïa ngi shaphang jong ka jingud jong ki Israel namar kata ka jinglong mraw. Te kine ki kyntien hi ki ïarap ïa ngi kiba pule ïa kane ka dkhot ba la une u syiem uba pynjari ïa kato ka hukum kaba eh than kat ban pynïap noh ïa ki khun shynrang Hebrew, bad mynta uba la thwet ïa ka ban pynïap ïa ka jingim ka jong u Moses ruh, ka hukum kam pat shym la weng ïa ka wat haba une u syiem u la khlad noh. Bad dei ka jingkhlaiñ jong kato ka bor jong kato ka hukum ban pynlong mraw ïa ki, ban pyntrei shitom ïa ki, ba ka la pynlong ïa ki khun Israel ba kin ïa ud bad kin ïa lynñiar. Ki kyntien ki khia kine, ka jingud namar ka jinglong mraw bad ki da lynñiar ruh. Te ka jingbteng nangne ka long ka jingsohsat ka jingim ha kane ka doh bad ki jingïatyngkhuh na kane ka jingshah pyntrei shitom kum ïa ki mraw. Kata ka jingud jong ki khun Israel kam shym phai shano shano sha kiwei pat ki briew, namar kiba kine ruh ki dei kiba la kha, kiba la im, kiba la heh hapoh jong ka ri Ijipt. Kaba ki don mynta ha ka kti ka jong ki, ha ka jylli kum ka jaitbynriew jong ki hi, ka long ban wad ïa ka jingïarap ka jong U Blei, uba ma ki kim lah ban ïohi, hynrei kiba sngewthuh biang biang pat de ba une U Blei u la long U Blei jong ki kpa tymmen jong ki, uba la ju ïalam, uba btin lynti bad uba pyllait ïa ki na ki jingeh. Te ïa kane ka jingeh kaba la tynrah palat ha kane ka doh ka jong ki lyngba jong kane ka jingshah ka jong ki hangne hapoh ri Ijipt, mynta kata ka jinglynñiar, ka jingud, ka jingnam ka jong ki, ong ha kane ka dkhot kaba 23, ha kato ka bynta kaba pynkut artat, ba kata ka jinglynñiar jong ki ka la wan kiew sha U Blei. Bad la ïathuh hangto ka daw jong kata ka jinglynñiar ka dei kane ka jinglong mraw. Te kat haduh ba kan kiew kata ka jinglynñiar sha U Blei, bad ban ïoh ban ïathuh khana kumne ha kaba buh ha ka jingthoh, ka la long ka jingshah pynshitom, ka jingshah pyntrei shitom, kaba la da eh than, la da pyrkhat ha ka jylli jong ka longbriew manbriew. To haduh hangto, to ka dkhot kaba 23, ïa phi don ei ban bynrap hangto? To ban shu bynrap mo pastor. Kane ka kyntien ka la jia te hadien bun sngi ba u la ïap noh uta u syiem ka ri Egypt. Kane ka kyntien ka pynlong ïa nga ban pyrkhat te ba naduh ka por kaba u Pharaoh uba ithuh, uba ïeit bad uba burom ïa u Joseph, haduh une u syiem uba mynta uba ngi ïa pule ha ka dkhot kaba 23 kaba ong u la ïap, ka mut la bun pateng syiem lane la bun pateng Pharaoh. To, ha ka lynnong kaba ar jong kane ka kitab Exodus, ha kaba sdang eh la ïathuh ïa ngi ïa ka jingjia ha Egypt. Katto katne dkhot. Kiba bud nangto ki khana ki long beit ïa kaei kaba jia ha ri Midian bad u Moses. Mynta ha kane ka dkhot ka 23 la rah biang ïa ngi pat sha kaei kaba jia ha ri Egypt. Bad ha kane ka dkhot ka 23 ngi sngewthuh biang biang lyngba kine ki kyntien ba hadien ba la ïap une u syiem ka ri Egypt, kaba mut u pateng syiem ba kham hadien, lane pateng Pharaoh ba kham hadien, la dep ban ïap. Hynrei ngi lah ban ong ba kam shym la don ei ei ka jingïarap ïa ki khun Israel da kaba mih da kiwei pat ki Pharaoh, da kiwei pat ki syiem. Ki khun Israel ki la ud namar ka jinglong mraw. Kaba mut ka jingpynlong mraw ïa ki khun Israel ka shu nang ïai bteng lynter taid, khlem lah lait, khlem pynsangeh. Te hapdeng kaba kum kane ka jingjia ka jingim ka jong ki, ka lynti jong ki ka long ba ki lynñiar, ki ud, ki ïam bad ki kyrpad. Haba nga pyrkhat ïa kane ka bynta, ïa ka jingud, ïa ka jinglynñiar jong ki khun Israel ha kane ka dkhot, ka pynkynmaw ïa nga ïa kita kiwei ki kyntien kaba nga wanrah mynta ha ka ktien Khasi kaba ong kumne te: Nga don ha ka kordit sat, ym don lad, ym don lynti da kumwei pat, lait tang ban khmied shajrong. Bad kane ka kordit ka jong ki, baroh ki khun Israel kiba don hapoh Egypt, da kawei ka jingmut, da kawei ka saiñ pyrkhat, ki ïa phai sha U Blei. Kaba ong ka jinglynñiar ka mut ka jingïam, ka jinglynñiar ha ka jingduwai. Nga ïohi hangne ïa kata kaba ki ong ka bor jong ka jingïakyrpad, ka bor jong ka jingïaduwai lang sha U Blei, ka corporate prayer. Ka jingduwai kaba nga lyngngoh ka long ba kane ka jinglynñiar ka la kiew sha U Blei namar ka jinglong mraw ka jong ki. Ha ka dkhot ba 24 don ruh ki kyntien ba ong, bad U Blei u la sngew ïa ka jingud jong ki. Ka mut ba kane ka jingduwai kaba na ka dohnud kaba beit, kaba dap pura da ki jingbankhia ha ka jingim, ka jingkordit sat ha ka met, ka jingshitom sat ha ka saiñ pyrkhat, ka pynlong ïa u briew lane ka briew ban pyndem ha ka bor mayan kaba mih ka jingduwai kaba shlei da ka bor u Mynsiem. Imat dei kane ka jingduwai, dei kane ka jinglynñiar kaba pynkhih lane kaba pynum ïa ka dohnud ka jong U Blei. Ita i long bynta ba nga kwah ban bynrap. To ha katu ka bynta kaba ïadei bad ka jingud, ki ud namar ba ka jingshah shitom ka jong ki kaba ym lah shuh ban batai da ka da ka bor pyrkhat jong ki briew. Ka mut ym don lad shuh da kumwei pat, lait tang ban shu phai sha U Blei. Te phi la pyndonkam mynne da katu ka corporate prayer lane ka jingduwai lang ka jong ki hapdeng jong kane ka sohsat bad ka jynjar. Te hangne kaban ïarap na ka bynta jong ngi, ngi ïohi ba ki Israel hi, ynda la poi kane ka syllang kaba ktah ïa baroh kawei pa kawei ka longïing bad kawei pa kawei ka mynsiem, haba ki ïatylli lang kawei, ka jingduwai ka long beit tang shi sur em sha U Blei ban kang ha U Blei ban ïoh ïa kane ka jingpyllait na kane ka jingshah pyntrei kum ki mraw.